Ini kadai ke Batesi TV. Bat pidang pet ya ke jingya keren. Markmat bat kikirtong. Hakani kapor pemerintah pat ngadon bot kertong jo ka khnam na po jiao constituency ba Thomas Pasa ubaderu hakaju kapor working president juga khnam hakjing ekran bot iba pasa mta nyan sim re kabu ba inam ekran than teng jing long kertong jong i ndai ni ekran ru sapang ka parti khnam kumno kani ka parti kaya ka telun menta ngapliang subhai pi ba Thomas chakni jing ekran markmat bat ki kertong kani ka sien ka ba ar ba pin yakun ya kani ka election MDC askwa mentip ni fi ka ka ba daw penlong se fi ba pin kwa mi madan mi sai sien min yakun ya kani ka election MDC ta khobri shibon ya kepada CTV ya ka tim bora kawai khamtam EP na ka banta ka ni ka por ka ba le se ka ba kerpang khamtam me ba kala dai ka por yu pai ba bon punot kam biang ya sempre akti ka jong u ban sain dor thamai ke ba la ban ba hagini sans ne ban wan te ka jingkeli ka jubab jong jingkeli ka ban kong ka long ba ho arjar ka khanda ngai sim banta ka election da ka jing thumu ka ba shai ka ba ben bat da ka nong rem ka scam bat mentar ngai khun bat kat bang arak don na khnam ublei udang ibit yang ba ngan kit ngan ba ya ka sia ka shon jong upai ba udang aibut yang ban kran ni kimat ki jurah ki ba le se haban kran da ka bata jing skan ju pai ba ngandang yai khun hi haki election ki ban wan ru kan long ka ba bakala ba la dau ba Thomas Pasa ubaya na ka wai ka por sha wai ka por ki pai ba ki yo i lamba ki lat patai khabar ulai tiet ni ka jingkhang jong ka district council halor ki issue ki babon lara ngam tere pada ban ye khun ye ka MDC election le se kan long arsap kita ki jingli tiet jingkhang ki jonga te kumu uwei na ki long yalam jonga seng leni uwei ni kertong ki ba la sim bangin ya bersyang ni ka election ni tarwai le dia hakata ka kabor ka rai jong pai ba to habia kran ya ka district council ki babur ki kertong hi ki la ekran ya ka riti ki dustur ka bat khandau bat siap ya ba trai ki ba kamlong thamai sio ki ba kani ka man te khnam kanam sim than ya ka por na kwa ban ya kran bet bat pi spangi issue ki ba khnam kla sim ka biade bo district council kabna kong kum ka trading license nam ta ki bar jala kat kum ka trading license ba as ki berjala ka ong ba kanu kam ka ba ki khasi lagi try muluk ki ala ban tray mdang ndai su bandang ai trading license te haka jing yo i jong pi hatu ka dang don em kata ka jing ai trading license ba thamai si berjala lani la ni em ban khangru yak wat itu ki bawan ban renew pi abon kong ya ngi dei ban shai ba kum ki pai ba kani ka wei ka state government kam don kanu ko do ka an ka bakala ban khang ya ka khai ka pateng jogi bami kane ka an ka don tang hapo council ya ka bangi khot ka trading my non tribal regulation ka kandai spasan pu sau ka rule ka kandai spasan pu khandai amended rule arja ka khandai te kadika district council bora don kita ka bol ka ikhtiar bat ngala jukren ni kani haki babun ba kirensan da ka wei ka por ngong ba haka jing sisa lawan ra ka trading my non tribal regulation 1954 kum ka jingkhang banyada ya khai ka pateng jong khasi hari ka basosi mental aneu pulai ting sinam ki babon ba ki isi ki badana police council ki pedon kam ya kane ka regulation kum kata ka counter ban lum pisah kum ba juong ba ka kentin jong kane ka regulation ka act kiong ka trading by non tribal regulation but hab regulate ya khai pateng kalau thek kum itu ikorim ba iban pendet penhe ban khang ya ka hab kami ala ka borti ka adam khang no ka te kane ka regulation kane kata ka jing thumu haba la so thu ba kila bon ki khasi ki bala don tre kane de ban khang no bat ka an ka ai boru ban onum sha shu ban renew anum sha shu ban renew haba menchwa kimpat don gini ki ikasi le se ban ong ki basu juti mentah khasi basu juti te kala dong kata ka ground ban regulate no kata ka trading jong ki barjala ban plelat pada upar dok persna taka daw ka wei ka ba kong samba
kadai ka ya ka bang ngila le saki CM EM gi bapun bah hagi por ladap dei halor ka ju kadai ka ai bat ngim dei ban klet ka pen kamau yu pai ba na ka por ba ki pareng ha por bagi wan sepor ri India ki wan ha ka kerteng juga khai ka pateng lembaga East India Company hadin kata pada ki tur thmai ki sim bat ki sensari ka India tengiri ban so thu ka julong kerpang le ka julong koridor jongi kum ka district council kum ka jaj ban reu ban diada ya khai ka pateng jongi da ka buram no pi ka jing sisa ka khai ka pateng ba bona sa shurong bat malori ngitip kumno ki bat balai ki bat ngitip ya kata hari don kam ka ban sim ka ba serang ban ong ba ngium sha shu bat nakal yang ka jong ka seng ngila pen kre la don ki bakwa man dei syakut la ngi deny man renew ki bat lai ngin job mangi hakut du but kan ni kamdi kesin ke banukang ki babon bagi bar jelak la ikis ke district council apo naduk itu por bodon ka high court apo goti bar kiram kim jula ban job namar bari mar ngila don ye ka trading man on tribal regulation ka kan dai san pusau kata ka di ka bokong san bag bagi pai bag di ban sotu but ngidi ban yo ya ki MDC ki ba sotu ya kata ka benta lada ngim sotu te le se kan wan kan chinge ka khrau Tengah kan mau baga khnam kasim ni ka isu ba kini ki kali bawan nabar no kumna asam kitur ki haban yo ai ka trading license Pina kalian ka jongi hadu ngila ada cek ai por dat ya kini ki bar jela ki bakamai taxi ru ngingim kwa ngingim dai ki authorized body ban dai khang ini do ngile kumno ngilum ya ke data ngile keli hapulo ngile keleng jaka ngile laban ngile muprem ngile ngi kalek bat daki spa teli ki kali number kerteng driver ubam dai ukasi ngi samaj forest council yang codes council pay yo ki fiduna ki enforcement pemben por tinggal apele mangi te nang ni chakmat yai no pi ak badan kam kulunga lenti ka bi ai jumut atu ka por kadai ba kad district council kari ba pelong mandatory ya ka DTO haba la niki basim ya ki license commercial license ba haba dai wan dakar dai ban le sim swaya kata ka NOC na po lani ka na po street license na po discouncil lesi kan baik ka system na dan ka jing tmu ka ba ka dan baik ban kang wat kini ko ang mapi kini ki kalima na baru gila ong to por ba ki wan chani ban khai pateng da moben ki cross ya boundary ka asam ki wan chini there on train te bylaw kini ban dan ni ka street license makiru hande hadu mentang kim dan ki bas sim khyai kini ban ha ka ba kini kali barabar ha kisnam ki bala alai ha ka por jong ka sarkar bolong si minister mukul sangma ki kemau ngira thok ya wan ra kata ka komunisya Sikkim ki bot ki pensange no ya kini ki kali barabar ha kawai ka jaka stop point ang to par gele ki kali try molong tengila ai ki argument ki jongi ki bas kham ki ba biang ba bolong legally correct para to ka por ngiyo ko be sithi how arjar khat pra la bakala ki January gedang sedang kunto ngiyo be sithi no po transport department baki ong ba ki am on dal adap ki ong rangil adap verify ya kai ki bapi kren bapi ki ba pha bapi hoi kadai ka jisi sha sa Sikkim ki le ta ta hang ni ngin le ka formula but ngin up pada tang on la adap ka SBT hadin ka to ka one collection change chief minister te ngidala ya kren pada ki yo transport minister to ka por ka perdat no ka jingkular te teng kini ki bu jing ba ya ki ba hak kamai ka jile ni hak hai pateng pada te ba Thomas kawai ka ba ka khnam ka sim ba ka ni isu ma ka de ka yo kam yo jam ka ma kran film na mar ka ner ka link direct ba ka district council mar company ki bawan na bar ba sangkam sang jam ro kinomla ba sang kam kham da yo NOC nang tai tengah kan mau ba ka khnam ka judawa ba ka takar kom tungkam tungjam kom ne kong kan long ba khoi ndai dang sen wat ka CAG report ka pa ba kam bet ka tungkam tungjam po district council kam judan ka advertisement la shutung mai kum to senok ka ba ar bedeng ko ang ba ka khanam ka dawa ru ba prapo person kata ka reservation na ki private sector dan as ki trajala te kai ka ba pinsim yak bantara da pinsa jit mendisi halor kini ki isu ga pi judawa
Pi na kalian ka jongi hi hak bari ba ka lat yo kam yo jam ya ki trai muluk. Hoit lamba ka jing pan jing mut jong ka state government halor ka jing penbet thama ya ka state organization ka we ne ki jing jing mut ka jongi kri haki private sector but ki organized sector ru dei ban ai no prapu persen hak hasi jentia yo hasi jentia prapu persen yo garu hagaru. Wah, kata bagila ai jing mut. Te hakawan ko benta kam ar pada kini ki private sector. Ka district council kadon hak tu ka hak regulation hak nais pasan persau kadon hak para 3 sub para E. Hak subsection ka C lani ka D kawai ni kita. Kau ni baswa bapin ai ka trading license ki barjela piniban pentik pejwa kadon jing mentoy ni emu kasih. Lam don jing mentoy mengalapan cancel ka tu ka license. Habang yung jing mentoy. Kai kata ka jing mentoy. Ma beli hotel bahek ba. Barjelang ni. Di unong jing mentoy bangin yo le sa ka hotel ju kam dei re ka tu da habai ka pisa. Hena ka employment fee. Dan ni ang jing mentoy halor ke employment ya ki try muluk. Ladang no pi ka discount ka so thu bahaya ka ni ka benta. Kam don jing haba one apply to license ka nongut ka no persen ki kam thong. Pi kwa ki khasi jongi ki tri HR manager for Delhi Mumbai. Kini ki team leader ki call center Sabar kila tri ki post ki bahek no pi Sabar. Hang ni kila ai. Pinapet aki hotel hang ni ki private sector keba susi kolong baki babun baki kasi ki katu kat ki kam tar ki kam ki bahapo do mansar man pen khoi hene kini ki chongi ki bala tibet ki bala nang ba kim tre re ban ai kami kini te kani le na kalian jongi ka khanam gila ada pen scam do prek ba he ba la ngi poi ngin pentikna Tiba hakmat kan. Hakmat tambah. Nama la ngiyo ya ki samla ki balik si ki ba employed badon kam don jam. Ma ngiyo ki long ying ki badap babiang. Le si kan kiru ki nak kam sutunat ki long ying ban ijai ben rew. Hade ha batli ka khpo jo pai ba. Teng pai ba okum klet no ijai ben rew no fi. Ula par khat no tang khpo la jong. Teng ite kum kita ki parti ki peru ki ben sim ki lenti. Wang ngin address je ki issue. Ora fi saga ki central department. Ki central department mentaki manipulate ni kada council hakawai ni kajing lek kajonga ban ya tai ya thir rengkat bar MDC ngan melala penjer keteng ai kenu ba director wang balik yang ni fi ai ya kontrak kumni ter klaim ka trade license wong ka trade license ni ta wong ni yang ni nginget be ya ka an jo sarkar India hadin kata ngai thir bo wong mengannya me constitution jo India oh hoi tong lek pulih artikel ar sau jong konstitusi hang tu lah dong kadis council dan ong tau te ma pi ato ai ko pilang se nga kata trade license ngim bana ngim tip te pi kidan kejing ban pulit kejing bam tip bat kani kadi boro down of hina kadis council kadon sakwai ke sitiru ka ba notify ka DCA ko mga jukan ka por so ka por balai ka district council affair ka bari ka trap jong government of Meghalaya ka interfere ya ka autonomous power jong dis council kadon ka city ka mi war ka saw ka sam kami naka DCA department kisar kulit caboro ke central department. But kita kom ni ba haba pip apply ya kanu ka contract ka tender om don kami ke trade license. Pi kipen mi kata notification. Namar bagi layo ya kata notification DCA ki central institute ang ni department ang ni kile kom no kyong em don kam trade license pe. Kyong ndayo tiba bun bha no pi ngala ban jian kerteng taba kam don jingmut hende up nda ade kapor maria ka e ka baki ong dale hable da akam ki bon bagi central department ade ki manipulate ya ka professional tax but ya trading by non tribal regulation karena spa sampusau To wat ka jingwan jo ki breu ki nabar ma ki labor. Nomor ka district council ka don ka labor department ka ban hab ban issue to labor license. Nam ta ki nang bala buan nabar. Ndra yu ba wat la ka don ma ka taru ki babun ki sang balang ki ai dang bat ki breu man kasngi hatu kane balai ba kadena kadaw yu la se ba kalong kum ne kin ba ka district council kam la man te la kam ya ta pi ka wei ka ba so si ba ka e bagi lap ba haka kerteng juga lebar maka mau ngalik kali depo ka district council ngau ka by labor by registration labor ka ando kyong news part tengka hani kitu ki balik sim pada ki sim khat south spa arajar tengka Teka man ong pil ka boram kani ka labor em kaya ata kalenti
Ki pedan kami ka treat banyak pisai lah di. Bagi pedan kami ka lebar. Om dai ban terking kata ka jingwan jong kita kinong balas ini. Henry ki pedan kami ka ban kamai. Telar ngi yai na kata kalanti te shanu kan trekam kata ka lebar. Kam trekam re ki bampon pa. Ong ladam dal si kiseng halang ki baban. Ya kini kan ong pingi lakut na do mano. Aingu yo beli bagi dan lang kiseng balang ki ba pait lang pait perman lang. Ya kini ki kam. Henry te na do mono ngilai jenjar. Pin pait nong belam ta na pot las tang pur si outskirt yang sot silong. Las tang tur. Te kani ka jing ma ka ba khrau ba bat kadai ka responsibility ka duty jong ka district council. Habang au district council wat jong kito ki ba syong ha po district council. Nana maki kim sim kya kan wan ka jing ya ka ba khrau. Hatu kini baru khat ki daw tu kala bandai na ka daw ka jing duna nong tray kata ka manpower jo ka district council lane ka jing bom sim ya ka jing git le ban tray ya ki kam kanang ba pin lap kin ha duna Pi nga kawai ka jing sisa bentap lar pirung nga district council benta. Pen pait karong ka jing appointment backdated appointment benta. Dum dam po district council. Bat kidai ki political appointment. Ban job election. Kitung gitu kibure ki bona kabor. Kanai kami pi kirung. Benta dum dam swa election. Ini ka appointment kini backdate. Ya kita kila balim na ban perklan enforcement bat bali pimla ban di aside ban ai ki arms ki enforcement. La ban ai. Ma home guard urat ke 303. La ban ai arms. Bali kimle. La ban perklan enforcement gidan bon ki kun samla jungi ki baklan ki betbet ki ba don ya kaliber ki bakwa ya kena kan. Hendai ki kajing bam sim kyai di jung ka district council kawan be man ka por bi kran kawan bi hang tahi. Lada kadon kaman ngam tharai kandon kajing ya wat tang kandiat ru bat pendep ki kam. kani khat ka de ka daw na ka executive committee ka ba pet ya ki kam jo ka district council wala kinong tray ru kimon man tray sya syo pan ban kum gitu ki enforcement man swa himut benong ka de kumta kin kawan Pi jing sau si kata pi pun kamau ka ai ka ba pai ba dei ban klat. Kajing sya syo jung enforcement. Ujo ubri ubodan ketibat da ba mau uwei na gitu ki enforcement ba sya syo ba hadin kajing sya pen crow ka met ula khlat. Ula khlat. Mana mana jubab ko kai ka jai to kes. District council claim for option. But ujo ubri production ulit khanglat ya ki enforcement ki bamut ban lik kharai ka training license hapo ka to building jo wom sha na kamau ba ka to por studio mo to por wong bangin someone pi ka jing bakala ka wan ang to believe in someone they will file case under IPC 186 interrupting a public officer from carrying out his duty pimla ban khanglat ya ubri jo ka sarkar ba unlik pendap ya kamaram ka jo haba mano khanglat ka ay kong deiban IFA deiban kamiu Henry ka jing ka deiba teng tip kini kiba kipai ba kila pen khamti kata ka bor man kit ya kalengkor ki so thone mi ki provision of law ki badan ka por namar ba ki ba taw bro ka kamau ba na kalyang juga district council ko ang ni la ai show ko so klam juba ba do mentaru kamlong insult ni district council pi kata ba kim dan ka jisau thu ka ba janai ka ba jili ba ya ka bor ka ikhtiar jong council to sakawe issue jo ka khnam ka de ka to ka rules 128 pi kan mau kalong kumno ka to ka jing dawa pi na do arjar khat sau haba ngia puli ki an ki rules jong district council ngi wan ka jing ba borom ha to ka por bang ili dawa i CM bodon borom di ba PNCM bat ngilet da kawai gelenti ba ndai bangi isi parti hene bangi e pala de kajai medriu ka bakarpang ka jongi ngilet ngibo be kawai cigi balai ubar jala uyo bantabut apa district council kata ka jengli ka sumpel ba bangi tengah kama ko to por geleng ba PNCM yang ba lagi pet ha ka electoral roll kam don kerteng jung dokhar taka jubab nangir ko deta hoy nepe electoral roll kam don dia kata kerteng jong barjala hereng ipin sneu ko por yang baka kajing septing jong i ba ladang menta wei bam de ko si le ti de jing khang juga yang ka syari teka yang ka syari kanumpan dia ka electoral roll kan pan dia ka ai te lada produce kata ka ai le se kan wan ka jing le rai kan council namar ba unu kat kum ka idi rule ka basis pa ar pra kila tho
ba unu berasa khat ars nem seneng uyo ban thap bot Kadang tribal non tribal der. boro tribal non tribal kat boyo khat ars nem seneng berasa ke distrik ita ide kendon ibadah ke ide rule ke basis pa na kan lengan jungi daw di ban penkalai kata ban tho bai ubadon hok ban thap bot hada se council udai ban dei be tang na ka jaj ban re hundiu trap ha khasi jentia ngal kan nga persyam dei isi war ugarur dan hok ban thap bot sile sipo khasi jentia hills Namar ba udon la ka jong ka council la ka jong ka riti ka dustur ka ba fair ba nangi Ngayu i mentale po jatia viatir la ile. de ka balai ki yo ele kadai ka jing biam yo i jangai jo kinong elam ki jongi pinapet ba da ka ba ya ki jing jia seti sarani kor no pina yeng do ki jai bedu ki wi la job bagi La job. te hato kini ki dong elam ki jongi kim yo i mo ka jing ma ha po garu hel sula dan bam de garu la long MDC menta Jadi iba kam iba suk ba bat ngano pi hato Tang da ka bor jo ka district still ala ban le. la kabe luar ba ya kani kam dai bang syukran ni don ki evidence bat ni don ki evidence ki legal evidence bat ni bala ban le kata bat yakini ki evidence ki legal evidence ngila pen ir ya isi ya ma tu apor bat ir di ongin tahu ka expert committee Rika kumbalong hi ka committee ka dai tangga jing pen thọ bria nang tang man slam ka por delay tactics ba ka jano Henry umdan bala ban ong ba ladang i thọ bum ta kan wan jige umdan ra ngala ban mention kidon ki legal document hanga ba ngila umdan bala ban khang ngi ban le umta Henry ka jing yan ta khu ba da dai ba le singi kan du ya ki breu ki ba ngimla ki kim don ka mon hak por balong cm ba penyai du ale dia ya i ngi pusu kom ju haba le si ba penyai ling la pen amen ngono pi gila ai ka draft propose amendment yang yo bon kam ba te ngi ba so khya ya kata ka kam ngi la pen amen sundan ngi ai ars la pen amen ai ka ja no ka toru te ko mga ong na ka por pi teng teng ngi ya kren siapa ngajak ben real siapa ngajak council kalong thik ko bagi kren ngi sinayeng ngi la thik ki fridge ki tv ki almiri ka barang-barang dikilak lagi ka jingkhang klem sina sya tu siwet te ka jingkhang harus council ka dei sya ka hok ban thabot manu ubadon hok ban thabot manu ubadon hok ban contest sya ka MDC election kata ka jingkhang lalu phim la ban le kata pin da pen bha ka no un dong wei kit ya ka jinglong trai jon council ka poi le si ubro To. Kani ka jing dawang ma pi ong ka dena du snam arjar khat saw. Ndai haki tu ki snam hadin jo arjar khat saw ka khnam ko yo on bat suki CM. Balai ki pimya le ak to por. kani no pi ha ka por ba nakalyang ka seng gila yo suki sem riu benai kala ya hani so si no ba ka klem ne bangin pendap igene kamram kemla pendap igene kamram but ka su sakut no te henry ha bakut hi ngi ong ba kani ka kamram kam dei jo ka khnam kam dei jo kani ka party ka to ka party kani ka di ka jington kam jo ka jai ben riu ka jington kam jo kan council habala poi ha pon council ngi ban klet ka ka party baro kum nungin sakri pada ya ka jai ben riu kum ban yada ban penek pensa ban kentiu ya ka jai ben riu ka bakrak ba kani kata ka thong ga ban long hari teng teng ka la politicize palat ya ka council ka ba wadra ka jingi dia kata Okay to. Mantanya pai khendiat sepangka. Jinglang jingman jo ka parti khnam. Ngi i ba ka parti khnam madu mensua kum tu la sedang ban keliap lama no. Ndai la ne lembaga jingdon jo ba pendap jo ba adilbat la ban penne ya ka. Ndai hadian pede so ba adilbat la pet non parti khnam. Shu ya tu sa khendiat kalong kumdo ko jinglang jingman jo parti khnam ma kalong menta. pikum the latest update jong ka sengi kalong ba ka jing huri hura kala jan kum ba pai ba la item bat ngi ong ba ngim don jing so dio yeno yeno ma la phidon ha ka tu ka party phidang sakri ka jai mure ngi biang ba ma te hendai kum balong mentai ki ai ki jeruat ki jing ki ba ki jing ya tunjuk ngang nok khendiat ka pedon kam da ka jing ya tunjuk ki ba ngi kendu no ka por ki kim don shu bat ngi persang ba kum no ban tai biang ban yo ita ki nong yalam lani kita ki nong kit kam ki bodon syai tai jing mut iba skur bat i jing perkhat iba syai ba baru yo ka khnam ta ka wei ka jing na du kham tam
naduk bawan manga ka khnam hadin ma shong thait kam sipai Henry kia thu ki nong yalam ki barem ba kani ka pattern ka ya khanam ngim ju lum donation nang nur go hapor election hapor bamde election ngim ju lum donation but ka khanam ka ka wei ni ki party ka bamdan fund kam dan fund khendiat ru bangin bu iwe i meeting ban pelut lai pu hajar ka bai sound ru nga perkhat chiswa sen te ka party hi ka jige juga party ka fund bat ngila ada brai pada ka wei ka bah bangin ne ka jingduk khoi ka nong rem ban ya ki penerus pa ka party nda arus pa ka party ki ban wan ka party khwan mentoy te bakhanang bagai jing score jing i nong rem jo khnam kan long ka ba scam te ong ka bah te nang persang pada kat labor pada bandang yai tri pada ngimla ban bu meeting ki bah bah hen ngila ban kran ya ki mat ki jura ki barit ki ba khata mat jong ya ka jai mu ngimla ban bu ki rally ki bah hen ngila ban sim ki issue ki barit ki ba le si ki ban ben ba wara pada ba bu ka jing ma ya pa ba ai so char kai Hakani ka election pemerintah kan ngut ki kertong barok kai pipeniam. ki borok ki don khat arngun Tekat arngut tekan kanang semjing khnam kan lara job ro bukan dan ya ka hapo executive committee. Bat no imat pi lada poi sakatong kan pin don ka jingmut bania trelang. lada ka hoi practically ngitip ba ka result thi jong ki ba bon ki election ki dei be ki mix pe te ki dei be ki coalition government ki bawan te na kaliang ka jongi hilang ngi job kan no ka banya trilang hoi don ki party bangim ya itrat chu trilang don ki party ki national party bangim iman chu trilang hendai bang hap pada banya tri hendai ngi bu be tangan ka wai thong ngin ya trilang bat kita ki bakham long ki pedang pentrai tang lada ki sim ya ki agenda ki jongi 6% ban daga boboro mi kita ki parti ru ngap penpau daga poi kita ka put ban trilang kini ki agenda ki jongi kim dei jonga khana mi ki ko jai ben real telada makiru ki so thu ba don kam ban ya ka jai mo de gini ya sim lang ki ki issue mar ki don ki specific ba ki point hap le be don kam chu ban perkhat tengi adon ka justification legal justification social justification rapan khrelot ban pun so thu ya kiru balegi don kam ban le bali hap amen ka edi rule bali hap pen klanya kan ka beniat go election bali hap wanra ki ai bal khamlong ba khandet ban address tu ya shong kha khle khandet hapi kataru dan don kiwi pada ki benta ki balik si ki ban pentoy ya pai ba jogo beri do turap telada kita ki parti ki tre ngini tre lang ada kim tre ngatai opposition ka doni kabor ma opposition ka doni kabor but kapor na sabatai hende ye ka e ka bangila yo i mangi so thu mangi ki don ba bon ki issue ngin la ban urlam lan ngi jaw wat perkhat maka khnam ka syong apor ruling na ka syang apor opposition na maka e bangi ya sat mangi ya sat halor ka nongrim ju ki ai ki bala abyang ki la scam ni ya debate daki mat ki jora ki baklan ba te ladang ile kata ngatrai ki badan ka ruling ru kim no cuman kentai malar ki kentai pai ba uso khat ki menderi te ngatrai kim kwa panca khat ki nong deri ki menderi ba te ngin ya trilang kata kapor Suaban perkut ya kena jengkeran ba Thomas. Ka ka kubor ba pidon ban ais ki paj nong tabut jongka ni ka Khasil Autonomous District Council. Kumle sibun kata ka de ka benta ka bakong san na ki bakong san tam ha ba ki pai ba ke de election kumbang alap manga kan kran ni ka jisi bai kumbang alap manga ka banengkong kan kerpat ki pai ba sobha si le thep bot lara phim thep yu ba Thomas ni ka khanam ru sobha le thep bot balengan ngakran kuntang kan penchai kan dia pi ka sarkar India menta ka don ni ka wi ka ideology one nation bai kar badan ma dangshen ka revoke ya 317 po Jammu and Kashmir shimit hadin ba revoke ya ka 317 po Jammu uwai ubaw rum dan bakawang re ka Jammu Kashmir ka jaga ka bai hi ba le no ki bru ki te do bom ka bet la jong hab gel ya ki heri om don jing jia mut ka planning jong sarkar India to ka por shaban wengi ka ka ne ka de ka ba jur ba ka bala perfect ba om don je hi no di airu te ngini ban so tho ko mangalakren ka det council ka six schedule ka kendro ka ba khaddu man ya dai ka jai ban re
Takadang ong pai ba late tab boot mar ka bang ima ka kani. Ngale study last kisau tuli ke MDC ke baladap election. Ki balik tab boot cha dis council ke jan poi cha 90% dura. Lada kini ki statistics ki late cha sarkar India. Lada ka sarkar India ka plan kumno ban penduk dis council. Ka hab ni ka daw ka dumla man ju penduk kum to. Yo ka sarkar India ka nong te ki namar ba ki nong tab boot ki duna palat. And not even crossing 50%. Tengin penduk no. Mano man ba khli. Hak ki pai ba ki bam late tab boot. Takadang jingkar pat iba kau tam late tab boot. Mo takadang ong balada ki pai ba pada ka bar ka bentang bang karpat. Lada plate tab boot ban yo pisah la bakala la plate tab boot ban yo tar la bakala la plate tab boot di council ban yo nala la bakala la plate tab boot bangin yo ki bos piknik la bakala la plate tab boot ban yo by dawai la bakala ki beri di ban late sports council ban scam ka riti ko dostur ban scam ka kan syar khadar ka kini ka khandau ka siap ka jongi kini kita ki mat ki jora nak ta ka daw syau pai ba ubadai utrai jo kam ma election kalau ni mla ban job hi roba thama sudi uba biang tamru mla ban job dala de penjob dala de la de udi pai ba hi to pai ba pada ulong hakan ko kam tamme jonga ki HDC ba Gentile Hills ki haba ban syai da kanu ka mindset upai ba ulet chete sepo ko voting machine kumba ngaju kran hi na kapor ba da upai ba udang yo thia da upai ba usim ba ka district council election ka di kum ka MLA temut ngila ya bakla lupa but yo ka poi kapor pada ba ngin hak ngin sa satang hak jing babi nginum la syu mat lei ai takadau pai ba di ban mi renti mat hak tu resni ko mga ong pai ba sudah yang in ijat ben riu tang hak arpoi trik umrai feb arjar pusan leit de jing ijat ben riu kata kala abet na do sudah pi ne ka bangala jukran teng bang teng hak jing long jing man menta ba yo ki candidate ki politician ki political party ki be ijat ben riu urbanized election but you pai ba pada uba klet jat ben riu urbanized election Hani gini ban yo ki beriu pai ba ki ba yang ini ijai beriu hak si tabot. Pin sa yo pada ya ki riu 3 ijai beriu baru san nem lenter kam don ka jing e ta ka jing kerpat chu pai ba ai let da ka jing ma kam tamme aba dei ba ka pisa pilai ga sosi ba ban ong ki kentien ba ngam ju mudur na do last mai ikut ka election ngam ju mudur na ga tre ban ikut ya ka MDC election ala khandai ru ki ong na ba district council election ka pair ngi kun prakasi ma kam don bisa menintai long baik bani kun tengah bom don bisa tu teh kata long margi basa aga mix constituency te laki ong nga MLA te ha perkhat cha sanpu 100% dong tabor udai ubom di khasi te komanda jing ya te ki batai nga kumta henry nga sosi pada ban la bawat ha ka district council election last down te bisa ka maksud mentaru orang ya te ong kam tam fitiep ba ka district council election ki machinery kim klan ke balong jongka legislative election marak por MLA election MP ki wan ki observer ki kali checking ini kita in po direction kat ki an juga election commission of India Henry hapo di council kim don kita ban check ini kita kilong lineage kilong ke mau ki lan ba te ka suk ba ban tiet ai da ka pisah ki pai ba te kerpat ki pai ba perkhat ba la de pisem ki pisah pilih tabut te perkhat dia kalawai jong ki pateng mat ladang isim kita ke boleh siakan pensiapting pai ba madong ba te kamlong re yang inlit jaga jing khut ju suba khana ka jikurku bana jorok ngin yo kadang habakut di baka jing bahajing miat kan de ya ki pateng ki bamenta kerpang ya pada ya ki pateng ba pateng ki ban wan mar ki bab ka pateng bamenta kali ban sotu ta kan ki pateng ki ban wan du ki de ki do kistam jongi ngin let no dengan sa partai ke gi bagan ra bandan sedin kiri pateng ke jongi te ke ai kata ka bingi hap ai nong kenti ya ki ka hok long try halor ka haka jaka jong la jong haka ni ka jek mende jongi ki ban long hok long try ke de long barau te lada ki pat ba ki sim kita ki jimur ngathrai ki election ang ni syafat ki nyai baik ya renti bak ngin yo ya ki MDC la ni kita ki isi ki ba penuhun jurut yo pat ba ke okay ba thomas ngathrai ka je kran kla biang kla khamjrong kuble sibon ta ka por safi dan bok fin poisa ka thong kuble sibon piru